khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongshong shnong ka Ladrymbai Khliehduppon, East Jaintia Hills District, ki la shem jingeh shibun haba ïadei bad ki kot ki sla kiba donkam. Namar ba la kut ka samoi treikam jong u waheh shnong barim, u Ma Maria Sengshai, mynta la shi bnai shiteng. Ïa kane la pynpaw da uwei na ki nongshong shnong, u Kyrshan Blah, uba la ïathuh ïa ka jingbym don ïa u waheh shnong ka la wanrah jingeh ïa ki nongshong shnong, khamtam haba ïadei bad ki kot ki sla na ka bynta ki khun ki kti jong ki nongshong shnong. Haba ïadei bad ka jingeh jong ki nongshong shnong, u Bah Blah u la kyrpad ïa u dolei ka Elaka Rymbai, u Lambert Swer, ba un shim khia na ka bynta kane ka kam, bad ba un khot da ka dorbar jied u waheh shnong ba thymmai. Bad u la ong ba ki paidbah kim kwah shuh ban thep vote waheh shnong da kaba rah kti, hynrei lyngba ka secret ballot. Nga kum nongshong shnong jong ka Ladrymbai Khliehduppon, nga kwah ban kyrpad ïa u Pa Doloi jong ka Elaka Rymbai ba phin sngewbha ban shim khia lem khamtam ïa kane ka krum kram ha shnong ha thaw jong ngi. Naduh ba la kut ka shnong treikam u rangbah shnong haduh mynta ngi sah ka umdum. Namar ngi katba donkam ki kot ki sla khamtam ki kot ki khun ki kti residential ïa u, hynrei ngim ïoh lad shuh ban shim na u rangbah shnong namar ba la kut ka shnong treikam jong u. Te mynta ngi sah ha ka umdum. Te mynta ka daw ki dorbar kim khot ïa ngi namar sha dei ban khot dorbar ban ngi kum nongshong shnong ngi kwah ban don u rangbah shnong ha ka shnong ka thaw jong ngi namar ban suk khamtam ban peit, ban ïoh ban peit ïa ka shnong ka thaw jong ngi. Te haduh mynta la shi bnai shiteng ym don kaei kaei, ngi sah ha ka umdum. Te ngim banse ban kyrpad ïa u Doloi ba un wan lem ha ka shnong jong ngi hangne ban peit lem ïa kane ka krum kram jong ka shnong ka thaw jong ngi, ban pynbeit lem da kumno ka lad ka lynti. Hooid, ngi hynrei ngi ïohi ba ka sorkar ka la ailad ïa ki bapher bapher ki jing khamtam ki la ailad, ki la plie khamtam la ailad. Te ngi ruh nangta ngi ïohi ba ka election bapher bapher la don jing election hapoh ka jylla jong ngi ne la shah sorkar. Te ngi ruh nangta ka daw ngi dawa ba ngi ruh ngi hap jied ba ngi ban ïoh ban jied ïa uto u rangbah shnong ban peit ïa ka shnong ka thaw. Te ngi kum nongshong shnong ngi kwah da kaba shai, da ka message ba shai ba clear ngi kwah ban phah sha u Doloi baroh ba ngi kum ki nongshong shnong ngim kwah shuh ba kata ban ïarah kti ne ban ïarah ïa u, namar pyrthei mynta bun ki shnong ki la shu leh da thep vote, la shu jied beit, la shu leh beit da ka secret ballot. Te ngi ha shnong jong ngi ruh ngi kwah kumta ba ban long da kaba khuid ba shu thep vote beit ban don ka secret ballot namar ngin ïoh ban jied hok ïa uto u rangbah shnong ban peit ïa ka shnong ka thaw. Te dang kane ka ktien nga ong ba na liang u Doloi ruh ba nai pyrshah lem shuh namar ban shim khia bha khamtam ïa ngi ki nongshong shnong ha kane ka shnong Khliehduppon.